kejuk ke pertai mentah kam dai su kejuk benelek dekat format te penher keput ya kita gidriu kiba lek ban kiba lek kok ipa jompi tama penher keput da gajing sampang da gajing start bar gajing tristom tetapi 3 minit pin salah bar penher keput ya kita ki nong lek ban ki nong pan ban ipa jompi pat ba no snong jongka jelah jongka ri khasi ki paradok ki prasnam ki pat ba no snong ki hinmen ki para hang ne po gabri nyau tram te ngidon hang ne bat ki khun jong i babu birbor ki balawan naduk nasionong pan ai ke jing kersan ya upan namar bagi lapan ong hang ne ba kim ban se ki hab ban mi se surok bat lok bat kun bat pa namar ba kim don su ka bam ban bam lani ban siat hayeng namar ba kum no kin yo bam ba ki lak sakedi kau ba ki la juset ki bala judon man kapor kerteng kumnom tu teng jong ka dai iban lam ni ha iban lam ni pi don kanus nam mentah khat nhiều snam khat nhau snam pi late school pi song kelas ayu pi song kelas 10 kapan sosi kham boncha yang au pa oba long pa jam kikon aden mangalai pai nang nena office embus kikon jonga haying arngot kikon pa na do manta ngem tre chu ban school ngin lait na kam na no kata ka ba kata yang ajing sisa nga pan he pan san yaki bakin he pen ken yo jing nang jing start ten na mar ke jingle jo ka sarkar ka phalang chakiro mang long mata ye is ay ipa na mari wan ne badja sirok bandawa ya lang no kam ang ba kane ka sarkar kam snap ay ka pano ini mangin perkhat ya minta jing perkhat ban long le no ban kita titip kata ka jemut le no titip kita le no kiru ngatiar kiru ngatiar lei kata mo ketika jing perkhat ke jongpi te to lei kata biasa ha ke jing UI jongpi ya ke jing sa penterhai pa jongpi mo pibi ngau kum no PUI gitu giba ha kapor baki polis ki patan ki polis ki penki jong ipa jongpi ai hang te ki jing ya ki apo pulo hang te po khmat ying jong konrat mo ketua hang nang ta apo khmat embus pisngau kum no PUI lengba kilat petai kubor gitu pisngau dambat snow snai pisau snai ipa te nakaliang jong pi haba pi krekot pi pelit jing mut ha school ha jing batai school aporo pi pule kot itu kadon em ke jing ta kadon ka pentut ne em ya ke jing pule ke jong pi ya pi UI kumne ya ka kam ka jam jong ipa ba pi UI kumne ba ki haban mi sa surok ban sa stem ban dawai ka hok ke jong ki kadon ka jing perkhat hamar wai te kadon hamar kapor basong kong por basong kelas so yang tur nga sama nga perkhat bat nga sejauh marwai ya kajing le jong kana sarkar ya pa namar kapor ba ngayon iba kitan ipa kulit kapor ba kitan ipa hayam bos nga haying ahmadin jauh berat ngayon iba kitan ai perlo yang ngapangan dam ni ki namar namar ngis ay la jong pat te kamut bahadin ba wan ipa jong pi sasinong pat pi sa pen snau kata ba pi la dom pi la bitar ya pi jing le kumta pi yam ne empat ba pi UI kum tu ba sa pen ki sa tan kum tu ngayam bat ha korba kitan plin tu ngayam bat ngalason ipa ban penwan thai na sasinong banai siong tu namar nyirungi lawar lara ini la temen la saya rungi la hi ban sai i la kita ti namun pidang song kasten mentah ri pi perkhat ta pin la bej ban sa ban yarapi ipa te pi ong kanus nam tu khat nyau snam te kamut mentah ka ai ke jingmut jong pi ban wan lang siduk sini selong ban wan ai yang ni ke jingkran piat denti kat nu kenta nasional jong pi ban wan sini selong nasional nhiều kenta nhiều kenta pra kenta nasional ha haduk hang ni ha selong kamut pi wan ban ai ke jingkersan ban wan ai men sim ipa te nadu ba saweng ke kam ipa pisngau kum no pi don em kipor ki ba pi syam jing e hayeng asam bi don em kipor ba nakaliang jo ipa
ila ut khmat jong pi ba myo shu ban siu by school la ne myo shu ban siu by exam la ne duna ki jing don kam haying hasem la ju yo snow ne am kom kita ni la ya snow hi ba pai ut ba imla shu ban penbiang ba ya ka bai pam la yi hayin sa ka by school ka ai school te kemut nakaliang jong pi mta pi shong class 10 pi don jingmut ban pule bah ban poi sakmat ke jing pule tamba pisap penthut ha ka kani ke pa PUE ya ka jing yat lenti ke jing siam ke jong ipa jong pi mla su ban pel jingmun ke ai ke bang kwa ban kentui pi kelong le se ha ke jing dom ke jing bitar ha ke jing isen ai ya la jong pa mo ya jong ipa ba PUE ba ki briu jong ka sarkar ki le to met lani ka sarkar wan pen sha thangan hang ni pen samit hang ni te la long ko ma le ben thumbor mo hok jong ipa jong pi te le se kata kala pen bitar kala pen terhai ka mesin ke jong pi ru andai kalong opat kum ni kalong ba tom ki samla pi hapan perkhat bet ba la kalong kum no ru david ban pule bet ban yele bet ban pule bat wan bet sakmat mo ba pin le se piong ba kata ka jing long le no la ni kata ban le long le no ka dai tang ka ba ha ka jing long briu jong ngi dom te hang to andai ha ba put hi bangin la bat pen her kaput ya no mo ngi dei ban sim kata kentin ha ba ki le ban yi pa jong pi ha ka tu kom pi dai bat ban bu kata ka men sim ba ngam dai bat pen her kaput ya no ru da ka ba ngasyo ngapom le ne ka pen men saw ya no andai ka jing pen her kaput ka dai bet ka jing start ka jing nang ka jing start wat la pi syam ka jing menta mo ipa jong pi le sem la shu ban siu by school mla shu ban siu by exam hanri pi dei ban don bet ka men sim yele mo ban pule kwat bha apin wan sakmat baro pin challenge kita ki jing baro hadu pin da long han le sai bat kita ki ban le ban ipa jong pi menta pin sa siu kliang ki pat da kata nam ka burum ka jong pi gen mo te wadu jingkerman kum baka tin ka ong haba don kamon don ka lat don ka lenti kermen scam ba ublai ru un sapli la ka jong ka lat ka lenti nam tai pa jong pi bat ngi ngej scam ru ba kini ki nomi khmat ki jongi ki nong sensar ki jongi kin sa don kata ka jing yitip lam ban isn ailam na bantai pa jong pi lech suk lech san sesionong sanang pule kot minot mo buk kata ka jing mut bon ong bangin penher keput ya kita ki bru ki ba le pen ya ki pa jongi long ka jing penher keput ka dai bet ka bor jing start ka bor ka jing tristom om da bangin yele da ka bormet namar kani ka juk ka perthai menta kam dai shu ka juk benele da ka bormet te penher keput ya kita gibriu ki ba le ban ki ba le kho i pa jong pi tama penher keput da ka jing sampang da ka jing start bar ka jing tristom tetapi 3 minut pin sala bat penher keput ya kita ki nong le ban ki nong ban ban i pa jong pi hakum kini ki